Kum shi bynta ban nang ai mynsiem ïa ki samla kiba don jingïeit ïa ki kam sports bad kumjuh ban nang pynshlur ïa ki rang bad ki thei ïalehkai, ka Khasi Students Union North Khasi Hills District Unit mynta ka sngi ka 24 tarik Rymphang ka la kitbok kitrwiang ïa san ngut ki rang ïalehkai football na Ri Bhoi District ki ban mihkhmat na ka kynhun Meghalaya ha ka semi final ka ban long ha Riyadh, Saudi Arabia, hadien ba ki la lah ban ïalehkai bha ha ka 76 Santosh Trophy ba la pynlong da ka All India Football Federation. Kitei ki rang ïalehkai ki kynthup ïa u Donboklang Lyngdoh na shnong Pahamsyiem, u Henry Ford Nongneng na Umran Ñiangbyrnai, u Gaidel Syiemlieh na Umsohlang Umsning, u Ronald Kaiden Lyngdoh Nonglait na Patarim Umsning, u Sheen Sohktung na U Sheen Sohktung na Myrdon, bad na ka liang ka KSU kum ka dak ka jingkitbok kitrwiang ïa kitei ki rang ïalehkai ki la noh synñiang da ka song pisa bad ki kyntien ai mynsiem ban kiew shaphrang. Dei ban ïoh bynta lang hynrei haba jied ïa ki players ban wad mih ïa ka shi team ki donkam ka kumba 25 ngut ïa. Hynrei ngi skhem ba kane ka khyllipmat ba mynta kan long ka jingsdang lyngba ka jong phi, ki dang ïoh ban ïa pyni shuh ïa ka sap phong jong phi lyngba ki tournament bapher bapher. Khamtam eh ba nga shim kyrteng ba ithuh kiba la ïalehkai lang na pdeng jong ka Ri Bhoi Football United. Kaba kawei ka club kaba na liang jong ngi ka seng KSU ngi don lang bad kiwei ki para seng balang ban ngin kyntiew ïa ki players la jong. Te kine ki players kaba ngin shim kyrteng kum u samla Sheen Sohktung, u samla Gaidel Syiemlieh, u Donboklang Lyngdoh, u Henry Marboh Nongneng, bad kumjuh u Ronald Lyngdoh Nonglait. Ngi skhem ba lyngba jong phi kin long kita ki sharap ban ktien lynti ïa ki hep ki barit ki jong ngi. Bad ngi skhem ruh ha kine ki por kaba kum ki samla ba ju ïaid ïa ki jingeh ha ki jingshah pynshoi bapher bapher. Hynrei ai ba phi phin long kita ki icon na bynta ka district Ri Bhoi ka jong ngi bad kumjuh na bynta ka jylla ka jong ngi. Te ka jingangnud kum ki hynmen ki jong phi bad ka jingangnud kum ki kmie ki jong phi ba don hangne ka dei tang kawei kaba phin ai ïa ki ka jingkmen, ïa ngi ka jingkmen lyngba ka burom kaba phin ai hapoh ka jylla lane shapoh shabar jong jylla kaban pynleit represent ïa ka jylla ka jong ngi hapoh Saudi Arabia. Te hane ka por nga sngew kitbok kitrwiang ïa phi bad kumjuh ruh lyngba ita i shi kyntien la kyntien kaba phin wan pat nangtei ngin pynïoh ïa ka jingjop bad ka jingjop kan ym long tang na bynta ka jylla hynrei kan long na bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ngi skhem ruh ba kaei kaba na ka liang jong ka district ruh ka sngew ban pynpaw khamtam na ka liang jong ki seng bhalang ki bapher bapher kiba don na bynta ban peit khmih ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka synñiang kaba kum ka district ngi sngew ban ong ban ai ïa phi bad shuwa ban ngin ai kitbok kitrwiang ïa phi lyngba ka synñiang kaba rit kaba phin pyndap lang ïa kaei jinglut jingsep jong phi. Ngi sngewthuh ka jinglut jingsep jong phi kaba bun naduh kaba sdang phi leit shapoh Orissa ruh ngi sngewthuh ïa ka jinglut jingsep kaba phi hap ïasei hi khamtam eh na ka ïing ka sem jong phi phi hap ïa pynlut. Te kum ka seng ruh nga sngew ba na ka liang jong ngi ban ngin kitbok kitrwiang ïa phi, ngin synñiang ïa phi ha kane ka por. Leh bha ïa ka jaitbynriew, phi don la ka jong ka bynta, la phi lehkai ka jinglehkai football, la phi lehkai ka cricket, lehkai kiwei pat jinglehkai. Kumba ngi tip na poh dong ka Times ngi, ki martial art, MMA. Kynmaw ba phi don ka football ka dei ka discipline kaba baroh ki angnud, baroh kiba ïeit football ki tip ita ka shaphang ka football. Bad ngi sngewkmen eh ruh ban ïohsngew bad ban tip bad ngi lyngba ka jingïeit jong ngi ïa ka jinglehkai bha jong ka team Meghalaya ha kane kaba 76 jong ka Santosh Trophy kaba long hapoh Orissa ha kaba ha ka qualification round na ka liang ka Meghalaya ka lehkai bha bad ngi sngewkmen shikatdei shikatdei eh na ka liang jong ngi kum ka seng KSU nangne napoh Ri Bhoi District ba ngi tip ba ngi ïohsngew ba don haduh san ngut ki player. Bad kine ki san ngut ki player kam dei kaba ki mihkhmat tang kane ka snem. Hynrei ki don kiba la mihkhmat ha kiwei pat ki snem. Bad ki sngewthuh kaei ka jingeh ha ki snem kiba la dep. Bad balei ba kim poi shakhmat. Hynrei ka long kaei ba sngewtynnat shikatdei eh hapdeng ki jingïaid lynti jong ki ha une u snem ba mynta, haba ngi ïohi lyngba ki bor, lyngba ki TV, haba ngi ïohi ba bun na ki players napoh Ri Bhoi jong ngi ki dei sha kita ki first 11. Lane kita ki rangkynsai kiba ïoh ban lehkai bha. Ngi kyrmen ba hapdeng ka jinglehkai bha ka jong phi bad ha kane ka sngi na ka liang jong ngi, ngi sngewkmen shikatdei eh ban ai ka jingkitbok kitrwiang jong phi ïa phi. Namar ngim lah ban leit marmet bad phi, la ka dei shapoh Orissa lane wat shaduh sha Riyadh, Saudi Arabia. Hynrei ngi don tang ka jingai sngewbha ïa phi bad ngi kyrmen haba phi leit shathie phi don ïa ka thong ban wanrah ïa ka jingjop ïa ka jylla Meghalaya. Bad ka nongïasngewkmen eh lada phin ïa lehkai bha hi baroh kum ka kynhun jong baroh kawei hapoh ka jingïalam jong ki coach ki jong phi. Bad ngi kyrmen ba haba phi wan phai ka 4 tarik, la ka long kano kano bynta ruh kynmaw ba ka thong hi ka dei ka jingjop. Bad ai ba ka nam ka burom jong ka jylla Meghalaya, namar ka football ka la kiew duh katta. Kyrmen ba phin ïoh rah hi ban ïoh kheit ïoh soh ka jingjop. Bad ngi kyrmen ruh, phi lehkai shathie, ynda phi la wan phai, to long ma phi, to ïarap lem ma phi pat ïa ki para samla ki hep ki barit ngi, phin long ktien lynti pat ïa ngi. Kam mut ba ngi ai synñiang ïa phi lane ngi pyrto ïa phi. Hynrei ngi kyrmen pat haba phi wan phai na te, phin long sha kita ki khlur ïalehkai, ki rang ïalehkai, ban ïarap pat ïa ki hep ki barit jong ngi ban ktien lynti ïa kiwei pat ha ki dong ki thaiñ ki jong ngi bad ka district hi baroh. Ong phi la ai kane ka lad ïa ngi ruh ban long, ban wan sha ngi, long ka opportunity ruh long ban ithuh ïa ki sla ruh mo. Long hooid nga ruh long nga dei na Umsning hi, tangba long nga bun ba sah ba Shillong eh te. Tangba ka trai shnong ka dei ba na Umsning hi. Te long klet hi ruh mo ïa ka shnong la jong eh te. Tangba long kawei long kwah ai khublei ïa phi sha baroh ba phi ai kane ka lad ban wan shane. Long ka long sha ka jingai mynsiem ngi mo, ba ngin leh kham bha shuh, ba ngin long kan wad shuh shuh kan shakhmat long ki youngsters eh ruh. Te tang kata hi shu ong long khublei shibun ïa phi sha.